Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kubli pi porlok mga gibil ti molong sa sin ni priang subay pi sa kanika program ka jungi kabalolam spi unongsan Hima. The porlok patang gidon ne por losotun block 6 gidon ne hok office jong ka the Bridgeway Mines. Tingi nakalian jungi unongsan Hima ngiwan banyak kendu I Dr. Lakyntiewdor paswet ibadai counseling psychologist sebanyak keren sepang kanika mental health haki Khynnah. Di kubang juang nak por sekapor kalau perslam bakal tu por komni ginyo no yang kacing keren kajongi padi doktor Lakyntiewdor paswet tapi in batai ru sepang kanika mental health haki Khynnah. Kublish pun doktor por bakal pangajopi ni pida supaya pi kanika program kajongi unongsan Hima. Tikin dia pilang batai kumno ka social media ka Ktah ya ka kot ka khia ka phang Pyrkhat Pyrdaiñ jogi Khynnah bagi kon samlang jogi. Abangi keren ni gini ka topik social media mentang ngathre kala bon bhaga jin Ktah aga liang jong ki Khynnah bagi khun samla namar ba kata ka impact ka bangi ongmu kala kham ngil yu iba kala kham jur namar bangi ladangi keren ya ke social media ne ho kidan ki bangi la ban yo ki balong positive kidan bederu ki balong negative mo tiki positive ki long kum ni kin ba ya ki social connections ki Khynnah ki la ban nang kham nang banya build ya kata ka social skill ke jong ki dan bede ki ni ki jing hikai ru ki bala bikin yo na ka social media andre bon sin mangi bede kum ki briu ne ni kham shim bhai ka basni mo na kata ka daw nga tharai menta na kan ni ka social media na marba ka bon ka jing sniu ka bangi I ka ba impact ki Khynnah te ki problems ru ki la khat bon pading ru ki Khynnah school bat ki Khynnah samla namar ba ladangi page ka social media hine ki platforms ki bon mo ki bon tangba kataka negative impact pada kalong ba bon lagi ki Pyrkhat ba ladakim kim yo ban bendan kam le si screen jong ki le ki taki social media platforms ki don katuka FOMO, which is a very common term among them. They mean the fear of missing out. Dan pada na pada jong ki sngo bakim dan parlok ti ki kwa ban build ya kataka connection ken mo through social media rating teng ladangi pet ya kataka jinge dei parlok lan ni ka jingwat parlok junggi na ki social media bun sin kim tip padela ni kim long aware ba kingat pada hakim kinugi rukom ki ba ki bam long healthy ken ni ki bam long ka jing sei so ken ti kita ki di khendiat ki kita ki impact ki bangila banyo I bat kan ka ke comparison rukadon hakabakia yale ban persang ban ya nujor ya demo lada itai shumut mo lada kidan I parlok nani bagi ya connect ha social media ki kum ya nujor no ya ladi ngam dan gadur ka babah riu lani ngam long successful kum itu bagi ya de parlok ha social media lani ki I kita ki social media Instagram Facebook gitu kan ti kidan kum kita ki aka but ting ni petro na da kilong marway palat ni ki Khynnah ki lechikin ki media platform makin wat lat kum no ban ko ya kata ka jinglong marway jong ki na marwa kisnu thu ba kim nang ban connect but ki breu ti kilong marway bun sini iru ni kum ki Khynnah ba haka social media ki don 500 plus ki parlong ni tangba haka jin shisha pade in reality ki don very less friends ni tika taru ade ka weka impact ken ka ba ka Ktah ki Khynnah samna bat ki khun heb ki brit te hadu kan I tharai bisham bagi Khynnah bagi don ching haka ba ya dei bat kan ka social media hakini kisni kini ki por bamenta pin inda pit ya ka taka Rukom long jo kan ka perthai mentana do baka wan hi ka technology ne kham tam ni I kan ka let's say ka transition ni ka taka shift ka panado dala adap ka ka covid ba kalong do kumba ngila long easily accessible ni yo kloi ba da ka basuk nila yo ya ka taka social media ne ti ka jing Ktah yaki kala long all ranges of ages mo ring dangi pai pada kata ka phang ni iba
bakam Ktah hi ke de ki ni ki Khynnah teenagers namar ki dang de ha ka tuka stage ka ba ki dang he dang san ti ka dang pon bha ka ta ka confusion ru e ki ngo ki dang wa de ka ta ka identity la jong ru ti kham tam min ta le namar jong ka ta baka dan ka ta ka social media ko mga om de amba ko comparison ru ka dan ba ti lada kim riam kim bet ko makiru i ka Ktah ka ni ki hoi ti what has school ru ka basngo Khynnah kalong ba what has school ru ni dan ki digital learning platforms mo te hang turu kila long exposed to that ti la de kila wan phai shi yeng be ru ki pendan kam byang ti la da mangi ki ba he ru ni dang yele na ni dang snow e mo kata ka ban bangin inculcate kata ka habit of healthy digital habit ti kamut kan nu kham tam ki Khynnah namar ka dan be kata ka impact ya kanika he kasan ka jom ki kham tam ya kanika brain development ka dan be ka jing kata ti doktor ki pat kita ki bangila ban kadomo le si ki jingpang halor ka kot ka khya ka pa yedai bat ka social media bun sin hi ngayo iba ki Khynnah menta ki bun bha ki ni ki anxiety problems kala long very common ti ka anxiety hi barabor ka one number bun ki daw ka we na ka kala banong ka jingting ka ba ki kila bandung sngong thu bane e ka wan mo ting na bangila pet than ni ki social media te ka ngila mo ne ni ngila compare no yana ding la no jor no yana di bani long kum tu henry what if la dangim la ban kot ka tu ka rukom ki i ham tu ka social media ka pen long anxious no ki ki pen khuslai no tinaka ta ka ji khuslai pe de ru ki wan ki we problems ki bala man long ki depressive symptoms ru mo ti kala ban long ka low self esteem ru namar ba ka tu ka confidence rum ki ru am ka mun ha pedeng ju ki Khynnah le ka dan ba namar ba ka tu ka rukom ka ba ki pet iladi em ka long ka Ktah ka ta ka rukom ba kim nang shu ban channelize ka tu ka anxiety ka jong ki hoi ti ki dan bon ba kita ki problems mo ha ka rukom tang ba ki dang dan shu ka body image ru ki dan gen ki issues ki bangi yo i happening jong ki Khynnah then ka attention span ka jong ki nanta namaki lack of concentration gum ki ta ki berang very common ha ki ni ki por menta ki pat kita ki risk factors mo ki bangi la ban associate bat ka social media happening ki Khynnah bat ki sama kon sama na thrai bat ki Khynnah kani ka cyberbullying kala long again very common henry ki bun ki kim pat long aware thanya kata ti that is one another is kani number banginda Khynnah hi lada umdan kata ka supervision ni ka monitoring ni ki bahe ni kingat habun ki jong kata ka platform ka ba sngo sin ki mo na mabakim long away kum bunga ong am tang ba kidan ki explicit content minta phinda pet tang ha ki kidan ki channels ni kum ka Netflix la ni tang ki ads ru na tu kinda one ha po YouTube kilong very explicit ki content ti ngin control kum nui kita kila long pa ki risk factors ti ba ki kwa mo ban ki dang pet TV teng henry ka kum wan no kum kita ki explicit content hang tu em ti nimla man change ru the one ki ads ni le ka kham e kum kita ki don ti teng ha ka ni ka cyber bullying la ni ha ka online platform ni ka don ru ke ba kham shirkhei shu kita ki ong ki online predators hagaba ki pretend man long kum ki paralok ki jong phi henry shadin pade ki deino ki bri ki barang ba ki control ya tu ka identity ti kum ki tu ru long ki Khynnah bun kim pat sng thu namar ba kim pat yo le se ka ta ka jing tip mo ka jing hikai ti nga tharai ka dan kam bha yangi ki ba he ki ba ngin monitor ya ki ken kum kita ki cap namar ba ladangi hi ngim la ban monitor ya ki kan e bha ya ki ken shakman te ne ngala dap ko ya to social comparison ru nei te ka tu ru ka de ko we ni ki risk factors te another one but de ka to ka jing hera ka performance trong ka academics ru ka tu ru ka kata ba
Tapi ibar ka kamera mo jong ki kimi ki pahalor kani ka phang. Ro kani ka benta. Ki kimi ki pa jing sung thu jong ha ka long ba kum ki kimi ki pa gen ha ka jing sung thu jong ha sung ba ni dan ka ta ka responsibility nei ka makhya ba ha but ngim shim ya ka kum ka ta ka responsibility ka banong as a burden gen mo namar ba ka jinglong kami ka pa hi hanga nga sung thu ba ka de ke ba blue ai te ka di kum ka gift mo ti ka shong hangi ki parents ba ngin monitor ya ki kum nu namar ba ladangi hi ngia ngin kum ya kata ka monitoring ru kum nu ngin le am kalong ba ngin hambil ya kata ka connection kin ba ki khon ki jongi khnang ba ki ru kin sung suk kin sung jan ngi kin ba kin wan ban kran ban ya thu mo namar ba ladaki kim jan shangi ladin ngi ngim pin isha ta ka nuksane kamut nginum la te ban bil ya kata ka connection ba kin long kata ka open communication kin ba ki kimi ki pa kin ti sakaway ru nga thare ka shong ru ha ki kimi ki pa bakin longkum ki role models ken namar ba lada nga pendon kam phone menta du khat ar baji tingo ong pade ki khun janga wat pendon kam phone kata ru kan de ka we ni namar ba bun sin nga thare ting kum kimi ka pa gi kum kalat te ba ki Khynnah hi ki pet ba ha ka e ka ba phi le ban ya ka ba ki snap ti na kata ka daw nga thare ka di ka por ka bangi ni hap shong ni haban wat shwe le di hadu ka nungi ru ni pen I kata ka example ken ni Ti kum no pa ki kimi ki pa kin sung thu pan tip ya kita ki warning signs habai dei par ka social media. Ki warning signs ti ki long kum ni ken hating phindi I ki khun mo na ki kimi ki pa kin de ki bri ba hajan du mo jung ki Khynnah ni ti phindi yu I ba ka academic performance jung ki ka khala kham her na ka ba min shwa but lada phi I ba ka dan kata ka jing let's say ka dan ka jing thut ha jing ha Rukom thia ka jung ki ni ka sleeping pattern ka bangi ong ni ti kata ka di kala ban ni ka we ki warning signs ti ka we ba de kala ban long ki mood swings ru na ma teng ki Khynnah lada ki la pet any content kum tu mo ha social media ni bon sin ni iba kidan ki ba ki yo I la ni ki pet hang tu ka penlong ki ba kin dan ki mood swings ken ti ka mood ka change no hang tu hi ha ti kidan pa de ki ba dan ka tu ka kalal shulong precondition no namar ba kila use pala di mobile phones la ni ki screen kila long condition no ba kin pet sipet ka phone wat mangi behe ro ngi long ni ta teng ti kita ki am ki de ki ba ki kimi ki pam le si kila ban pet ki ni ki risk factors ki warning signs ki mo ki warning signs ha yeng teng even kan ka jinglong isolated jong ki ru ba ki smooth tanat ban shong marwe ya ka jaka ba ki le ka shabat namar ki Khynnah hi ha ki jing sthu runga ba ka tas nem ngala tre bat ki em ngasngu thu ba ki Khynnah hi ni ngi hab ban island ki bakin le kai ti bakin le kai shabar bakim de ban don han hapo yeng kin nim de ban set ki yeng te andre kitaru pade ki la de ki we ki challenges pade mo ha kan ka job ban tangim dan shu kata ka safety bangin ong mo bangin sha min le kai ki khun andre kat bangi dang la pade nga thare ka shong biang hangi ki kimi ki pa ba hadu kat nungi la ban but din ni ki ken namar ba kidang ki lada kidang rit ti hoi ni hap long dedicated ya kata mo ngin pet ni sumar ngin ri ki ri ki la kham he ru nga threngim de ban ong ba ki la he ngin ek noi ki namar menta la ka long kidang he ne kidang rit em ka to monitoring and supervision em ki ka we ka ba nga encourage ki parents ken bakin yale ban persang ban but din ni ki khun ken te lada phem la ban long available pade ru physically ru nga thrai ka to ka emotional connection pi hap ban dan bat ki khnang bakin dan ka to ka open communication ken bat ki khun Peki per kilar kilenti ki ba ngila ban penon kamu ban penslur ban yo ya kata ka healthy digital habit kata nga thai kum bangala om ne ni mencuban piang sisian nakikimi ki pa hi ngila ban yo ibon ki ta ki nuksa ka baningkong lada longai la ding le kata mo no pi kan le si kan dong ka jing harap ki bas ngap ru ba lada ngala poi ha yeng ni ngai le kan bala ba ngam khata ya ka phone ken han du shum ngala poi yeng nyu buji hadu shpo buji ngam khata ya phone ti hadin jong kata
dengan sapit di ka phone manu ba text manu be ingin na respond mo client si patient sa kum tu tambah lada ngila pen urlong kan kum kita ki jad habits mo haka everyday life ka jongi ba even haka por bam ru nginumpit ne ka TV mo namar mentabun ki khoti pinda ong bam ja la ya bam ja kamat no TV lani kum ta ki bun kum kita hi ki long ying ni ngin long kata ka por bam ja ru kum bong uparing mensyati ya bam hadang ning table ni dan kata ka family time ka family communication dan menta ka taru kam dan show berok khat de kila adon lili si kamera la jong kila elit bam ru kamera la jong ni tikum kita ki de ki bangila te ben incorporate haying hendrai ka song biang hagi kimi ki pa ken ban penyat pada kum no ken ka tu kum no pen sedang ban incorporate ni kita ke healthy habits ken nama lada phi hi pis dang shwa ni kum ki bahe ban pen i kita ke examples an ki khun jong phi ru suki ken boot ken ni kita tikum bil om bane mo spang kata ka cyber bullying tikum no kan ka cyber bullying ka kata ki khana ka cyberbullying kala long very serious concern hakan gan menta namar ba bon ki khna ki langat haka but bon paderu ki dan ki bampat sngo thu ti ki khna ki badang khi samla ki adolescents ne menta ki dang yat haka te ka stage ka ba ki long influence ba ni ki parlo ki jom ki mo ki kwa palat bantip so many things mo ka curiosity jung ki ka bon ba henry lada school ru kinda incorporate kin kum kani ka awareness program la ni ka awareness class ki ba ha ba kin IG hikai halo jung ka cyber crime because cyber crime ka long vas ba tu kum bangala ong maner ki ni ki online predators ki don nam ta ba de ki don ru ki scams ki don ba de ru ki ni ki content ki bam ya de ken age ka jong ki ni tikum kita ki AKAM lada ka school ru kala ban ta ken ban incorporate namar ba ladangi Pyrkhat mentai kan ka lawe jong ki Khynnah ka jingya tri lang ti ka jong ki kimi ki khpa bat ka school ru em ka long ka bakong san ba ken tikum no bisko ba ka school ki de ban le mo man pa sko thu I Khynnah halor kan ka benta la ni ki kimi ki khpa kumbanga ong mentan kata ka awareness ka di bandon hoy ka awareness let's say na ka school hagi tu ki school ki badan kini ki school counselors ti lada kim dan ki school counselors ru nga tharai kani ka crime cyber crime department ka shed one man ai ki cyber crime awareness ki Khynnah ki school ti let's say kanya rap ba namar ba kumbanga ong meneni ki Khynnah bun ki kimpat sngo thu namar ba ting lada ki kimi ki pa ki sning hayeng ru ni kim snap ye ki namar haki ki sngo ba kam de ti henry da ka wan hi ka tu ka jingkren pe na sha ba jong ka yeng ti le si kin snap kin sngo thu ru ba bale kim long kin ban use ka ta ka social media platform at a particular age kin namar ba common show mo shakiwe ki really le menta ki la khang ro ni kan ni ka social media iga happening jung ki Khynnah ki badang khi samla henry hangi bedeng ni dan kata ka jing lai lut ti na ka ta ka daw nga tharai ngan ban bi si sin ba ka long ka bakong san mangin tre lang kum ki kimi ki pa bat kum ki school authorities ro kan ya rap ni ti kindia doctor pila an batai kindia abai de ba kan ka shlam tre kam jong pi mo the bridge way minds ba kum no pi sang ya kan ne men no pi sang ba kum ta kindia shpang yakani ka center ngala sing nadu usne mara jar khat khandai ti shwa jung kata ngaru ngala judan hakini ki school haki universities ngala judan hakini ki NGOs henry ngana suthu ba kat nang ya ka por kani ka kani hi ka feel job ka mental health kala nang yan kala nang dan kam mo ti nakata ka daw nga sing ka ha usnem ara jar khat khandai ti ha ka por bangi sing ya ka ni ka dang ka yai ba ti jar khat no pade ba ka wan no ko covid ti ngila bon ba ki kam ha ki por bangila incorporate ha ka community gen namar bangila tri khambon ba ha ka happening ki Khynnah hi ki Khynnah school nanta ngila jule bon kini ki teachers training ti ngilin ai training ru sha ki khapsar tu happening jun kini ki ying mani ru ngilin ai ki basic counseling skills
tingili ai training shaki khap sor hap ding juki no hikai ru ni la le ti menta kala ya thare prasnam ne prasnam ti haduk menta ru ni dang le hi kita ki kam but nang ni shakhamat ni la collaborate bat ka government ru tang ba komtakin ngin trei pede nong hidang bun ba ki challenges ru namar ba wat la kala kham don kata ka awareness happening ki briu ni tang ba ka tu ka stigma ka dang don te ka mental health ndre ka basutanat pede ka long ba hadin ru covid ni I ba bun ba ki briu kilas dang ban shuwan hi kin kum tu shaka center ban wan ya kata ka jingi arab kin Kumbakan nungod ipia dan yatre. Menta ngia dan duna bah ngia dan tang laingun. Hoi ngia dan tang laingun ti menswangi dan khamya bun. Ti menta bade ki don ki interns ki pangishit shimru. Ti ngishit penlong ki children's workshop ru from time to time. Haki por shuti kumtu. Ngishit penlong ti menta hakan ni ka banai talang ngin sa penlong ni ka. Ti doktor kendiat so bangin pankut yolesi pidon skintia tin jingkin tu ni jing ka khobor mon kali ka jong phi shaki ba namar ba ngala day lupa ibriu ibatre ha kanika field jong mental health ngathre one word of encouragement yaki ba pen kalong ba lada pidon kanu ka taka mental health issue mo wat num le ran kin ban kran ya ka namar mentali ngila kham dan ha pedeng jong kata jing shai namar ba ngila kham yo e ka jing hikai ngila kham sngong thu ni but ladangi ong ba ngim dan ni kita ke mental health issues am kalong no ke ka ba sngong tanan ni tang ba re ladangi pet ya ka reality pa ka ground reality pa kalong ba pun ba na pedeng jing ngi khun ba ka ni ka mental health ka jing kwa jing kya ka jing Pyrkhat ti wat na du ki Khynnah hadu ki rang ba ni dan ya kata ti hang ni hasti duni ru ni dan yo ni free toll free number utelimanas ki ong uday 14416 utau number 14416 ti na utu number phila banyo ka jingeram khamtam na da phidan ha ta ka khep ka ba phim sngo tip lat shu ban net che ken tikila ban ai jingeram na phinam nakatuka helpline ti wat hang ni ru ni ai hi kum kata ka support ti tangba bunsin hi ni persang kat bala ban pha ben ki brio bikin wan shaka center to publish bon doctor por sa hisin ek por bang ka jopi la play por program ka jang ti perlo ka tu la pois ka bakot ya ka jinga kren ka jongi bari doctor Lakyntiewdor paswet ti nges kam ba ka tu pila shai pila sko thu be de ba ka mental health ki Khynnah Pagi skim rupa pila skap ka jipatai jing doctor. Te publish pon ngise ka do bial pia ka ipar ka por ka joy program ka joy ka channel jing no sanya ma dangai kershan ka channel ka jing kana magi nang laban on rai pi ki khobor ni ki story ki bakam sko tra jishun ni shikman ki ban aji man to pi ki pai ba no pai baro publish pon publish ajar go dangai kershan ka channel ka jing ublen kur khoi pi baro mangai ki bil chmolong publish pon